Phi ki phadar, phi ki pastor. Phi ong ka jingkit utrai em. Phi ong ka jingkit utrai em. Phi ki phadar, phi ki pastor. Ki bon thok bat ki bon syukur ke jai benru jungi. Phi ong phi de ki lang do em. Phi ki phadar, phi ki pastor. Phi ong be ka jingkit utrai em. Toket na du mentasi. Sto. Phi ki phadar ki pastor. Ket ma phi ki pap jungi baro. Piriban ket ma phi. Namar ba da u pastor te udon kondon tengah ket ki kon ki tengah jong mesia. Sto em. U phadar u bom don tengah u bosuye kusbi ket ma melia e ki pap jungi. Mesto em. Na kata kadau omder ban ket mangi, mede ban ket ma mesia lia. Namar ba mede no thok no syukur em. Me ak me pong prok me ak ba kho ye klampari me ban akho jang ne. Namar ba le omdon jisure hadin yung jisu omdon jisu hiru. Namar yo unong bot jong u wat yu Petros ru me yesa nar pna pong. Ti omdon ba kho jang ne jala jongi. Kane kade jing pelat jonga namar naiwan thok naiwan syukur ya kani ka jaka ka ba ublei ter kenrat usdang ya ka jing stat nai thok rama me jala jongi. Megi padar megi pastor nai ongra ka jingket jung utrai men yaket ma me ki kon ki ti jong me men yaket ma me padar paong pa padar pade ka padar palong hi gadar pade hi gadari pan yaket hima pa ba ipong prok lia na kata kadaw em nga ubabo nga ubo pong patulun anam ket ima palia wanai penpat penprakiu jari ngi pada kanong le bertong pania ket ima palia na kata kadau kani kri jingkran jonga pania ket ima pa hapu de bible ngaru pu de bible pale bertong ngangam tip sto ngang aingu ublei pale bertong ayu pale pabut stainong wei ngangam tip sto tangba ngangan suang tangkawai warwan tok wan syukur ya kejait penriu nyutrap mentangal adep syam pari padar ne pari pastor ne pade u ayu ngangam tip naiwan tok je penriu jungi kani barokhot menta karadai kejing sedang karadai riu kejing kot ya pasia pari padar pastor padar pastor padai pa pastor ngakadeu ya pa